khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka khuid ïa ka wah Myntdu ka la bteng ban leit sha man ki dong ki shnong ka Jowai ban pynsngewthuh ïa ki nongshong shnong halor ka hok jong ka wah Myntdu kaba bsa um bam um dih ïa ki nongshong shnong kiba im ha ki sawdong sawkun jong ka. Kumta ha ka thong Save River Myntdu, Save Water, Save Humanity, Save Life, ha kane ka taïew ka KYM ka la pynlong ïa ka jingïalang pynsngewthuh paidbah ha Mynthong bad Lum Ïong Kjam. U Kro L Pariat, President KYM, ha ka jingkren lam khmat u la pynsngew shaphang ka jingïaid lynti jong ka seng naduh u snem 2021 ban ïakren ïasaid bad ki bor sorkar ha ka thong ban ïada ïa ka wah Myntdu na ka bynta ban shngaiñ ki briew kiba im ha ki sawdong sawkun jong ka. U GH Bareh u la ong, ka wah Myntdu ka la ai jingkyrkhu ïa ki nongshong shnong katba ki nongshong shnong kiba ïoh myntoi na ka kim tip ban burom kheiñkor ïa ka jinglong kyntang kyrpang jong ka. Ka Kong Juliana Chalam, ka longkmie na ka Lum Ïong Kjam, ka la ong mynta ki sngi ka wah Myntdu ka la ïam lynñiar na ka daw ba ka jaitbynriew kam tip ban kheiñkor ïa ka kum ka wah kaba la wan da ka hukum Blei ban ker ïa ka shnong Jowai. Ka la kyntu ïa ka dorbar shnong ban long kiba la pynkhreh ban ïatreilang bad ka seng khuid ïa ka wah Myntdu ha kano kano ka por, khnang ba kan ïoh bor ïoh mynsiem ban trei bad dawa ïa ka hok jong ka wah Myntdu ha khmat ki bor sorkar. Iban ini di tengah minggu. Baru paling ini krek lang. Khamtam phi man bai ïoh phi pun chak kani. Yi ba jia ko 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 ai. Kamon man ko man ko kani. Phi ba tip ba. Balang na ko ni kit ka. Da ha kata ka jingïoh ïoh i te em ong i phi to ba. Kam ong i em i wan wan musit. Ko anot i ki i khan ki lok em kata ko wan ko wan ko. U i te kyrpad i ki wa wi kreh lang ki wi i ïoh ne ïoh sa ka seng tu kam mo man ka na chwa. Ne liang ïoh i le ki wa ha chnong ki wa chnong po chnong po thaw u thot la di kam mo u pynbha u pynmiat u. U ïada ïoh leit ki plastik ki jep i jhur u kai sita di wa troi. Nei liang ïong ki leh, ïong ïada ki bym hoi noh pyndonkam hok u kai mo u kai shi ïap ki shu. Hynrei man por syndet ki poi ti por, te kai katu ki to ïoh i katu i kti. Ïoh i katu ki kti ko poi shi poi shi yung ïong i. Bri bai mi kata ka thor leh bun ki hli ki dep. Kati ko wa seng ni shuwa leh bun wa dap um. Te katni dei ju ïoh phi wa katu hai ni tlang ïoh phi hai te tre leh ïoh ai lan ni. Kata ki kin wa ha um chang pung ong ni. Katu di lu ko snai ni ba nei ni te per ki chi ap. Te chi khian ko um la dem khang ma to khang he ga ki ka kata ki mat lang. Dem nei te ne um nei te la dem ne um te mut de ïoh ïa ka ruh ju mlien ban doh situ ïoh ban doh ha pyrdi um. Baroh kiba em heini ba pynskriang ïa kane ka khubor kaba wan kine kiba heh heini da ïoh shibun jingmyntoi. Te ngi rah ïa sha baroh ki thliew ïung wa ïa tai chep ïung ïung cha ja. Ïoh thuh lad i kam mon u leit i u kai sha ki dud ki liar sha i doh i pran ïong ba syiem. Ite to iwa kongsan tam iwa da chon mynsiem ïong nga wa ïoh leit i tai to roi u kai sha i doh i pran ïong ka. Neibhah ka da ïam da kiad ko ha ki chkur ki ïong nga ki ïong phi kam da khnau ma krem wa da dap ki chiap beng. Kitai ki nongkreh kiwa chna surok em em di jingsñiaw ïong ki. Wa kane ka Syiem Myntdu to kawa da kawa ker kawa e bam ne di i kawa ïoh i ka um bam kawa man ka um ksiar ka um rupan. Halagat te leh to ka ïai shah beit ko ïa te. Te i wan ki bru kiwa im heini da ïoh i wa ka bei da tlot ka swe ko. Ton e bor i ka. Ton i kan tu in kan rong i. Ni rah i ki kti shi jrong ïa mih i ha khmat ka ïaw ka hat. Wa ite ka mo da ong ma da em ka rali. Ton i kan tu kan rong i ïa baroh ki thliew ïung haduh ki khynroo ki khyllood. Ïa u man ka mynried ïa u ïoh ïa wa kam man i doh i pran ïong Syiem Myntdu mynried man ka wi u man i. Ite to ïa ksoh kti lang i ne bynta i im i ïap ïong nga ïong phi. Ka dang ïoh ïa ka um mut i leh da kut. Sien da kut ïa ka Syiem Myntdu mut i jingim ïong i baroh da Jowai ka. Ïoh i kam ong kam man ka ni ïung ngai ong di skhet duk thied di thied ong di kam not di. Tin sa mynried wa hi khon wa ïoh lad di thied. Te sñiaw mynjur i te wa ong phi, sñiawthuh i. Te ngeit skhem i khon shnong te ka poi jingpor wa khut phi wa i mih te i mih i. Te